Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei Mary Nongati walang. Kini gilong gimat ki bakong san jong ka khubor man tak stem. Wan junga Menteri Khana ka Sarkar India na katanan pathai jingte par ka Fisheries Dr. L. Murugan ya ka Meghalaya na duk menhin kesngi. Don gajing na mar ka jing don epic Meghalaya bat Assam. Hagi katu kani teliki Shillong ki badan haupur usam ka Meghalaya bat Assam. Ang Menteri Katanat PHE ka Sarkar Jila uba renek dan tongkar. Beliau Menteri Katanat ki Kampen Roy ha nong kendong uba Hamlet Sendoling ya ka program Amrit Sarovar menhin kesngi ha maulai CNRD block. Ki khubor ki babnia. Ha Meghalaya Menteri Khana ka Sarkar India Dr. L. Murugan uba deikmi ya Katanat pathai jing tip ka Fisheries ubala wansha kani ka jila menhin kesngi ula yo banyakren bat ki nongri dokha ki bala yo jingmentoy ne ki scheme ki ba pher bala ai ka sarkar utay menteri sarkar ula letsha ka jakari dokha ha ka shnong ek ke badan haribhoi district bar ula pensluri ki pat ba bakin shimya ka kamri dokha bar plilat ru ya ka yo kam yo jam na ka banta ki we menteri ula letru shawa yam ha ka bala pelat ye ki sembai dokha ki babunjan Kamadir le kren ba kinong rep ki badang dan padeng ga jing shahi kai kami de ba ka jingri dokha ya ka bala penlong ha Meghalaya State Fisheries Research and Training Institute kabanan ha maupun kshat haribhoi district Menteri la kren chpang ka scheme Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana kabari ka scheme kerpang ban penroy ya ka jingri dokha Kani kadairu ka scheme ka ba he do ka ban pentrikam hakisan snem katana do usnem trikam 8000 arpho arpway hada usnem 8000 arpusau arpusan ka bakot arpho hajar sanpho kulur tingka Dr. L. Murugan unse kendo ekran bagi syakri jong katan pathai jingtip mentakasngi pat unsale jengo ya ka All India Radio Cerapanje Menteri Katanat PHE jang Sarkar Meghalaya uba renek dan tongkar uba lalam khamat ya Regional Committee West Khasi Hills District ulo ong ba kitu kishnong ki bala khmi da ka Assam barkatu kan ne ki bala khmi lang da ka Meghalaya ba Assam ha ka bede ba ka jing trei ki Kampen Roy menta ki kendo jing ha ka jing don artli ki election photo identity card epic uba tongkar haga jing kren bar kinong pathai khubor ulo ong bala batha ki nong song snong ba ki devan skong tho shai ha ka no ka jela ki mon man song man sa bar ki ha ban pandam no ya ka kerteng na ka we ki jela uba tongkar ulo ong ru bala da ampen bet ya kani ka kam baro artli ki jela kin sakam tra ya ki te ki snong bat ya ki brio ki ba song basa ha ki te ki jaka uong bala ban pensange ya kani tang da ka ba penpiang ya ka jing ekut ha ka jing pen bet ya upur usam Menteri Katanat Puli Puthi jong ka Sarkar India Dharmendra Pradhan ong ba ki jing ai jing ka school ki long ka thmei ha ka ba ka India kan sa long ka ri ka ba bet babyang ha ka yo ka kot ka ba da byang ru ya ki jing nang jing tem ha ka por ba ai jing kran ha ka dorbar ka ba arsngi jong ki Menteri Katanat Puli Puthi ka bala long ha gujarat menhin kesngi Dharmendra Pradhan ulo ong ba nimla ban pensa dia ni ki khna ba ki samla puli ke jok menta na ki jing tip ba jing start jong ka spas nem ka bar huwe ong ba an sa seng nong rem ya ki school PM Shri ban yo pen khre khampha ya ka lawai ke jong ki khna ka Harijan Panchayat Committee HPC kadang up ya ka jing tho na ka sarkar halor ka jing thmu pen kan ria ye ki nong song snong na tham yo molong hashwa ban shim ya ka no ka sinjam Secretary jong ka HPC Gurjit Singh ong bamenta kala long palak shibnai shiteng na du baladap ekran ba ka sarkar hindai kim pa yo jingtip shapang ka jing penbet jong ka sarkar ha ka wai pat kaliang Advocate General ha ka sngi balang menta katayo ula pensngau ha ka Meghalaya High Court ba ki te ki arkan hon kidang persang men penbet ya ka jing da ki jing ekran bar ka ying bishar kala bu sngi ban sngap bishar biang ha ka khatlai terik unaitung arhajar arpuar Kani ko khubor kawan spinak All India Radio Shillong. Kumshibanta na ka jingrakhe ka Meghalaya Environment Week bat ka Water Conservation Day lani ka tayo ka bapen kan mau ban sumar bat yada ya ka maryang
Menteri ke Sorkar Meghalaya uba pej iki kampenroy ki than nong kendong uba Hamlet San Doling menen kesni ula play ke program Amrit Sarovar ke bahap hapo ke skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee hak maulai CNRD block. Habakran hakate ke jingelang uba Hamlet San Doling ula ong ba ke jingtmu ke bakongsan jong ketika program kalong manyok penpah nyau pusan tli kiwa kinan lani ki pungom bat ki wa duat habaro ki district jong ka Meghalaya. Mentaus nem ka Sorkar kala shim ya karai ban penong da ka program ka washitayo ban pensong tho bat penklan ya ka mon babha hakipat nong song song bakin sumar bat yada ya ka maryang saudong saukun. Ula kentu ki pat ba baro ban ya snokti bat ishim mentalang hakani ke jing persyang ka ban wan ra jing mentoy shibun ya ka imlang salang hakani ke jok bat hakapateng ka bandang wan. Menteri Sorkar ulai thuru bala yo ya ka jingkershan pisa saus pa san thoklur tingka na ka Sorkar India ha ka bala dep ai lais pa khandai phui kilur banthit ya ki jingdan kam ki bakongsan na ka banta ka te ki jingthu ha ka wai per ka khubor Menteri ke Sorkar Meghalaya ubari pe ya ka tanat ki kam khlau u James PK Sangma ula play ya ka hydro power energy ha banda regre South Garo Hills kum shibinta na ka jing rakhe ka World Environment Day. Ka jing tokit benya ban wat ya ka daw tenrai ka balai lam sha ka jing khlem jong ka tunum jong ka yeng darbar thawan ka Meghalaya ha New Shillong ha ka arfu altri ujemmang kelas dang menta. Kidan mai phongwat ki dekhot ha ka te kan hon bat ki dei ki bana ka Indian Institute of Technology Guwahati ka kan hon IIT Guwahati kalalik khmi ya ka te ka jingkhlem ka tnum bat ka lapan por shibnai ban ai ka kai phot ka jongka Menteri rang ba ka Meghalaya ukonat ki sangma ulam phang ka yin darbar thawan ka jela uba met ba lingdo lembat Menteri ka tanat PWD buildings uba dasakhat lamare kila kerpat ya ka kan hon toket ban ai ka kai phot kham kloi kat bala Katanat Animal Husbandry but Veterinary West J&T Hills District ringkat bat ka Directorate Jongka Dairy Development kila rakhi ka World Milk Day mensingi balang ha ka office trekam jongka ka badan hamentong hajawai kamat peneng jongka jing rakhi ka World Milk Day menta usnem ka day ka jing pennek pensa bat ka jing penklan ya ka jing pen midut bat ya ka maryang ringkat bat ki jing kentiu ya ka yok ka kon UADC jangka West J&T Hills District uba WK Kharbuli haka jingkran jong kumukongsan ula penslori ki nongri masi bakinya trelang bat kate katanat rekam jangka Sorkar kanang ban kambit kambiang ka yok kokot bat ban la penbiang ya ka jing dawadut haka ni ka jela Meghalaya kiwai ki blai don lang ki kentup ikong M Shilla Dairy Officer Quality Control I Dr. E Pasa bat kiwai Katanat jong ka koi ke khia ka Sorkar India kala play ka program Har Ghar Dastak 2.0 ban compensate ya ka jing IT ka COVID na ka banta kito baro ki bala biang ban yo ya ka jing thmu ka bakarpang ya ka te program ka ban ne arbanai ka long ban pendep ya ka jing IT ka habaro R1 na ka banta kito ki bala biang kerta barkum juru ya ketika penklan ka balai da ka balik rong haman na ka thliu yeng jong ki nong song snong ha baro ka wai kari Hashwa bangin penkut ya kini ke kubur sashi sen pat kini kilong kimat ki bakongsan Wan juma Menteri kena ka Sorkar India na katanat pathai jing tepat Fisheries Dr. L Murugan ya ka Meghalaya nadu mentenen kesni Don ka jing namar ka jing don epic Meghalaya bat Assam ha katuk ani tri kishnong kibran ha upur usam ka Meghalaya bat Assam ang Menteri katanat PHE ka Sorkar jela uba renek dan tongkar. Beliau Menteri katanat ki kampenroy hanong kendong uba Hamlet San Doling ya ka program Amrit Sarovar menen kesngi ha maulai CNRD block. Katu kani ka kubur kelakon baklawan spinak All India Radio Shillong. Sengau haban apan anta se ka program ka banbut.